Perlok mentah kedai sijai kedai safety ngelawan kam step akan jaka ang nehat ko yung uthap namar ba kam don jaka su ngala susong laga song ne jaka balai kublai ya phi subscriber ki baju kursian yang anak kapor bat kerpatu itu kiba nang long thamai soba ban share ban subscribe lam ya kan channel jonga perlok dan bun ki perlok kiba na shawe kiba kwa ban tip ya kan jaka ngalaya tu aki bat don tu ki perlok kiba pani kan nomor pun jonga ngala ai aki lada kino ki perlok kiba kwa ban kwai sewa ban pun dan sewa ban komen sekaweru perlok nomor ba agak snong jungi la kumbalai benai kam don porji shu la snew kim don shu kiba wan sna jinjar nga bangan jubab ipi lai stang danga wan haga jaka ba don porji ngala ban aga jubab shipi bat ngala ban batai ipi kiba bun ki perlok wan li nga kiba dei na kiwe ki snong na sor shilong na jowai bat na kiwe ru untuk kiba keli nga kiba lada yaj na sor habrum na don kato kane kiba ngala batai ki ngamda tip saya kata kalanti kalanti keban yaj na sor ban poisane kela ban yaj na guati bat dala poi cigang kemud hap rung nang tu nagalat cigang nang tu arpunyo kilometer ban poi sekane ka jaka kwai ka jungi kane ka jaka ka deka ka hapreng ka kersai bat ka snong ukiam ka tai silang ka deka bodar asam ban yaj na silong ban poi sene hap kela ban yaj na guati ru bat kela ban yaj na mairang rung nang ba apa thakma terang tu ngam tipsu langan yo do ne ngam yo siapa le sibit perlok sewa perlok sa kersan lam ya kane ka channel ka jonga le sibun Yes, mas. Yola dok tak aja.
Yes, mas.